Ma Vincent Pala ubadeiru MP ka Lok Sabha na Shillong constituency arfo atrai unai wing ulali bini kendu bat ban pdiang hidala dia ya ki dorkhas jong ki Nongshong Shnong jong ka Shnong Umtrai ka badai ka weni ki Shnong hapo ka Ribhoi district mat ka badang hap hapo ka mau hati constituency ya ketika dorkhas la ai ka balang Presbyterian Umtrai ka bahap hapo ka mau bo sarikrai presbytery ka badai kum shibenta ban pdiang ka jingeseng Ribhoi Presbyterian Synod CE Union ka ban long ho bunai leber hajar arpo ar Hakan kesni la don lang ru MDC ka mahoti constituency uba Charles Marngar rengkat MDC ka Nongpo constituency uba Balaji Rani ki officer jong PWD bat ka MEECL bat ki wedi ki officer. Hakan ka dorkhas ki pajba jong ka teka than ki la kerpachu MP bania rap lemiki banyo ek sorok ka babyang ka umbam ka lait bat ki wedi ki jingdon kam bakum ka Shnong ka don kam. Bat ka roi ka par jong ki Nongshong Shnong hakari khasi jaintia ka balang Presbyterian Umtrai kam la klem da ais ka jingsngu ka bakrepang ye ki jingle la kloi jungpi ban wan yu jat hakane ka balang jungi kum ka balang ni sngo ban yethu ye pi ban hab ban yang ye ki jinge seng Ribhoi Presbyterian Synod Union ka ba arjar ar kum tai ni don shipun ki jingke pat jongpi kilong kum ne harum ka banengkong surok Shnong ka badon ka leng ko ba 100 kilometer approximately halor kane nakalyang office PWD kilawan bar survey kumbakat to kanesin Henry hadu menta padon dak AA kumtangi kerpa dia pi ba pinyarap halor kane kabaar electricity lu exciting transformer bat ki exciting pole ki ba kim patlong ki ba biang ki don kam ki extension pole ban bujrit ma ya ki pole ki balarim bat ki ba bu jingma ya ki extension pole bat ban bujrit ma ya ki pole ki barim bat ban ki ba bu jingma ya ki Nongshong Shnong bat ki transformer ki batmai ka balai ka umbang umdi ikwa ya ka jing pentre ya ka JJM scheme ka on pendep complete hashwa ka jing seng Ribhoi Presbyterian Synod Union ka basau surok PWD bo penyaso na Umtrai sya umbi mathan ikerpat benyo ya surok rong kloi kat bala basan ka ying mane ngidon kam banshna thmai no ya kitrum kisat wiring thmai ki ben syong kum bashis pasan totally banriu boundary wall haying mane banyu silent generator bat sound system ki bangi penon kam haying mane bat ki wegi kam jong ka balang ngin jindala sngomu bat perto junom ye kijing yarap lem jungpi ye kijing don kam jungi to play ka khu ye phi pa pinang la ban shakri ya kari khasi jantia jungi bat ye ka jala hi par okawai kublai shi jarnu Nagaliang jong ahi ngala I bon kini ki memerdam lawan kenang hane ngala sautu in the one tahap ai tingarak ni anu le tili ya dengan karpat ipi kum ki Shnong ban pumbe nasontungan ba ila kreni ba temenasan ki pidon ka priority number 1 kata number 2 kata number 3 kata naliang jong ahi ngan secisen in pelong meeting dari pihak wan Shillong mani penbek bangin ai pikwa ban ai marbar kiniat ya barok kini ron ai hi pikwa ban ai kan ro tangi gi mani le tangi pai kana le kan ro pi om ringin ai de sawan sete kan ro sudan kam sekolah sanlak sekolah kat balak kapor pi yarak ma tangkawai ko ba nanam tip ka e ka prarti pi ki traisnam pi di balang ngawan kena hili na mataga balang te kumbe ban ya kle bat ka Shnong bat ka balang wa nan ni na try baro ka Shnong gidi gitu ka balang tandon jing ya ndai don ki Shnong ba siteng ka Shnong gidi kita ka balang siteng ka Shnong ka balang ni na try don jing ya so bahal ada ayu ai ka priority kat no bodon kam ni MP ngila ban ai maksimum ka skim hadu arusan lak we Shnong dan mentah kan eksinot ndrei ibachal sila ban ai jong ibachal ki district council mentah ki bobon kisah Ana sila ba ibachal ngahi basuli dal ada election ngalak kelep ke politik sakat ke kam jong hibajma dan pila wan Shillong ka priority ngan support yo MLA jong piro long istar mo ngan support MLA jong piro ngan sa kren ye ba Preston ro deputy chief minister babati ka pludi dan ning ako terpad di masumer ban ai nga ai ka file ka don ke estimate tidot ngan support ben mga ki should prepare ke estimate asumer
kapal gadon ngan sebudin mga ngan sakren mga yo Deputy Chief Minister le new Chief Minister le gadon finance ngan nun sebudin. Ndre bangam tip galik gadon kam yo bro. Te Charles pi habudin ba Charles. Bagasa baga udun namar nga babon balik sa Delhi Calcutta galing mamen ngadang man men nin sa Darjeeling. Ngamla arban tip ngamyo arban lech office te pi nang bodem na pi baga don ngan sa phone ngan sa request ki kay badon tang ladam don higa bodem ta ka hiban clear kloi